Ka JN Suzuki Mawblei bad ki branch kiba don ha South Urlong Polo, ICAR, Mawlai bad Mawngap ka pynbna sha phi ïa ka New Year offers bapher bapher, kum ka cashback ba 5000 tyngka ha man ki scooty, yn ïoh ruh 4000 haduh 10,000 cashback ha ki bike, bad phi lah ruh ban exchange ïa kino kino ki model jong baroh ki company. Yn ïoh ruh ïa ka exchange offer kaba 8000 tyngka ha ki bike. Nangta yn ai ruh ïa ka extended warranty kaba 10 snem. Discount ha ki accessories, free 24/7 road assistance, free helmet, bad phi lah ban call ïa ngi ha kine ki number ban ïoh ïa ki jingtip ba kham bniah. 897452222 lane 897452406 lane 9362065021.